Playa piba ro ngadi marina kashnong tra jonga di na laitera bangga priang sombaya piba ro share ni ke channel jonga laitera roots. Kani ka video kada syapang ki mussels tang ba kamdai kani ka mussels ki dai kini haka English ki khot mussels but haka French but ki khot mul ki ju khot de ya kini ki jait tau so duriaw kini ki mussels ki emang ni harut duriaw ki snot terang ya lade hakini ki mau tang ba kum no pat ke umpasat baklan ke duriaw kam sait no yaki deida ki sai ki ba ki penmi na ki jat lajong baki sala ban sno halor kini ki mau kini ki sai ki thap longkum ki thiet jong ki jingthung tang ba kini ki mussels kim de ki jingthung ndre ki de ki jat marat ki ba em ha duriaw ki em dah kaba kiba ya ki jat jing tau na ki jat jing thung ki ba red do ki ba mi apo duriaw kat ba ya ki to ki bala rep harut duriaw da ki nong ri dohkha ki I kum ne ki so renjob hau telai bat ki ju tep ya ki haki mujajar knang ban ya da ya ki na ka jingwan po ki shem ne ki han duriaw bayong pio I ki ne pat imat ki de shi senrap he ki tek sai iwe kim kwah banya jengai si para ngaya la dia bamdei nong rep dohkha tie ngayo ban thiet tang na yo Mynta ka sngi ngan thiet chi kilo ki muscle ki nong dia shane ki jubo ya ki ha ki berni bajhe knang makin dub em nila banyo ya ki tang na do banai September hadu banai February hatongan pet kiret plek mo ba kita ki muscles jong pi lembut kan ki dohkha jong pi ki ibang kita ki skala bro kini simprong ro ki he bat ki idap do tang ba ngan sa thiet pat ha ko ka por phi namar ka babun kam pen khoi ja ki kumju ro kini ki mussels phi I ni ksai ba yasr do ban pen khoi ja ki te ngahap ban phut ksai lut ki eb ha ki longkum ki ksai berni oh ngal akum phut teng e la yo sabat ka do ngahaban phot bahaya ki syung modor ninguit lang ya kini kiksai kakpo jongi kan nong la bentaliat kumya kini kiksai basatar kini hangne balap ple kumne kamut ba ki layap ngahaban wen no ya ki ngam dai ban shet ne ban bam ngahabu no hangne harut pio I kini gui pat ki jat jing tau be em ki em halor ka sindrong jong ka muscle ban pen khoi ya kini te ngahap syukrut da katarifi pet ke jing itenat pat ki ikum ki sentia barit longkum ki bala pen sandur hidu brio kani ka mussels te kadai ka basbun phi bat ka khot men sem de kasha ya ki wei pat ki jat jing thau bakin syong yeng halot num jongka to ken ngan pen sumno ya ki ha kani ka kor knang bakin dub khot bahana ka kti ngan ken ro bat kershut tat hado bakin da pernai ngala ong em ya phi mangan kershut hadu bakin da pernai pet kila pernai bah Mynta ngala iku abam no tang ba hasyo kata nga haban da shet shuai ki ngan shet yaki haki lai rukom wer la sausan rinyo od nyaw tuli ki shallots ar sambok ki rinsun te benut bah ka umpniang king penstet yo rinsun kumni tiktok tep yaki shallot bat ben shet yaki niki shikum ki herbs king ba hadu bakin yakle malai lang kum karukom shet ki French nan the de shiklat ka white wine lamba ka ni ka jinhaw ka alcohol ro ka he no shabar uniu khiu kan salong kum ka sarwa basmada kini ki herbs tep se usla persil pat celery bala otrit Mynta ngan tep no ken ni kini ki mussels ki badang im ngan tap no da ka jing tap knang ban penlang ya ka jinhaw dei ha ka jing shet lamba ka jinhaw bakini ki mussels kin sapli ya ki shinrong pat kani kadai kadak baki layap lasma duriaw ne dohkha duriaw ngan sedang bam no ya ki ngan shem ya ka wi ka shinrong ngan pendon kam ya ka kum kanap bat ngan phut ya ka do jong ka mussel kum ni masentur hang ni ha friends
ki bam ya ki mussels bat ki pan sde ne ki french fries kabang hi tang ba kadang belat ya nga ngan shet kampen bang no batu masala batu so-sao ngaladap thep yu piat urun sun batu sing nga thep de seu ni usla ba pen sma ubi jinta ngan king bat sde hado bakin da kham jem men dapat ngan be seu masala bat ngan sapet kai kan longkum ro ka jingmat ngan thep seu so-sao tang ba nga jaitsoh nga klam odret nga try kan nom per namar bu so-sao sa hi Mynta pio i ula hooray ngan thep no sai ki mussels mas matanap kita ka jing sawa kasawa ko bathe iki mawia penban kermen bagane ka jing tak mawia kan bang bha mo ngan king ba nang ba masala do unrum bha po kini ki mussel bat ngam don kambar ber mulu namar baladon lepa ka mulu na duriaw ha po jongki tang sipang kini kila i fi kila play lot kini kishin ram nak ham sama bang banyak to ko bam ngashat nengkong ngan bam no yaki ha kani ka pliang balash na kanang na ka benta kani ki ibang ba to ngan namat no shua kabang ba tang ba dang duna ka jing singam pi ngakwa ban shet kam pen singam shu baju shet hi ngaran kami ya kampiang upiat unsun masala do tang ba kani ka jinta kan sa kamper no tang kandian namar pinsa yoi bangan sa penchingam ya ka kani kan ka jing penchingam mo kadai tang ka sarwajur ngan king ba hasua ban tap iki muscle nas mutuna ka kani ka benta ban tap iki ki muscle sa po ukhiu namar ngas ngo kum bangaya le kai bet ki mauria kala dei ka por ban set ya ka jing hao ngan plie no phi namar ngai iba ki mussels kilas ep ha hanti hapo kine ki mussels fitep nim dai ban pon slam reite kin sa juat kum gajri khat warwat kong marina reite yo phi yo jinta jri usla dhania te ngabang bha phi ngaju thep borobor ha ki jinta jonga Mynta ngan pensinyam no e kane ka shet da kane ka dut jong ka snap kor ngan penrangat kendiat kenang bandub reben ka shet ha kejo kapor ngan put no e kini ki do jong ki mussels Mynta bang la de put baro ngan tap ye ki ha kani ka shet ke berben wow kata ka jin hau kala ka no e ka kamera ngam la ban yo i bhai kata ka jin ta bang kakak kum baka ul yur halak terah token kala dei kapor bangan mat no Mynta ka kenti ngan bambat kaja bat ngim dei de ban klet ban bam shibun gijur bat kendiat usok men ken nabaro lai te ka bang palat kani kasnyam ba mangala shet ba kadot jong snap kor ka jingjam ka do pitep ka long hapdeng ka do siar bat ka dohkha Mynta bangala dep mat bat kaja ngan persyang ban shet no yaki banta bat kasya ngaklebat ka makhon yaki shalat bangala odret urun sun usla persil bat uni upudar jong ruti bala terkong kani kan saya rap ban penyo yak to kajing shrine pitep ngantap khot yakini ki mussels da kani kajing kle bat ngan sabek yaki hado bakin da sound na jrong Mynta kila long ready ban rung no hapok ka oven semama khon ngan pet kai kimat kum no ngan khordai shabat rit yakini kijing bam di shabarit jonga oh pitep kajudon kajing yakun mano bastet bam yakini ki muscle kibang hi tang banga dan kam bandi bat ka shapi ngaladep bam lut la sa satang shenrong nga ibenut tapi ban bret no yakini shenrong pe dila man shna decoration kum kisentil ne kitab balik ngajios ngo bakilong kiba mentoy de ban shna kisentil ne ki tiles kini ki shenrong ba e ki mentoy bahana kumta ki mussels pe ki duriaw babun ki persyang ban po ki mussels tang bakim la namar baki e ki shenrong te tangkat lengan penkut no shapang ki mussels
Bye bye. Saya syang suk baro. Bas nga bahawat klik pan subscribe. Hak channel jong nga. Like Tera Roots. Bye bye.